Argut ki Samla Pule jong ke skol ba Assam Don Bosco University kilaklat no Hashen but Uwei usamla ulam Mynsaw Jur hadin bag thuk ka bag shong ka Leit Tynrah ya ka wei ka Trok kit mar ha ka wei ka jinking flyover ha Jorabat kat ba ki dangmi na Sonapur ban Leit Guwahati. Kani ke jingjia kala jia manta ke janmet ha ka por kumbalai ba JAA ha ka bagate ka thuk ka badon yaw number AS01 EJ hinyau pra hinyau not kala Leit Tynrah na ki benta basyadin jong ka te ka Trok kit mar ka badon yaw number NL not way AE iwe pra hinyau hadu ba arngut ki Samla Pule ki lakhlat no Hashen bat Uwei ulam Mynsaw Jur. Nakaliang kibor pulit jong ka Jorabat tang hadin ka jingyo jingtip ya katay ka jingjia kilalay marmar siya katay ka jaka ban penlong ya ka jing token bat penkit no ya katay kilayngot ki Samla Pule siya GMCH Hospital Guwahati banyo ya ka jing sumar Henry arngut na pedeng jong ki kilaklat no nama jong ka jingjor palat jong ka jing Mynsaw. Kita hi arngut ki balkhlat no latip kerteng kum uketho situ M na Kohima Nagaland uba pule ha ka subject economics but Ushriyan Roy na Assam uba pule ha ka BSc hospitality but weipat usamla ubala Mynsaw la ithu kum uketho situ Kratutsu na Kohima ba pule BSc hospitality ha ka school ba Don Bosco University but halo jong ka te ka jingjia nakaliang jong ki pulit kidang penlong ya ka jing token.